Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Penhap kispai Wagner ya ka Lingsun jong kispai Russia. Katkum ka kamera balayo ring, lapen i, baka kenhun kispai Wagner, kala penhap no ya ka Lingsun jong kispai Russia. Kibriu jong Putin, kila penklan bahaya ki tirthma, hakaput jong ka Moscow, layatu ki tolong kubor. Kispai jong Putin, kila posha Rostov, banyale persya ya kispai jong Prigozhin. Kajingale jong kispai Wagner, persya ya kispai jong Putin, kala penma ya Putin. Karasia kala penbena ya kajingya kun, kabashirke, persya ya ka kenhun leno hakanong ba Moscow. Katkum ki media jong ka Russia, kila penbena, ba kispai Russia, kila penklan bahaya ka jing pahara ha southwest jong ka Moscow. Kispai Russia kila simkhie ban kenton tirthma ban yakun bat ban penduk jaj ya kinong yale persya jong ka kenhun spai Wagner. Kispai jong Putin balatip kerteng da ki Chechen fighters kila lecha Rostov haka jaka badon ka kenhun Wagner ban yakun persya ya kane ka kenhun. Halinti lapen i ya shibun ki armor vehicles jong kispai Putin ki badang lecha Rostov. Unong yalam jong kispai Russia, ulakular ban knyot ya kispai Wagner. Kumno kane ka video, ka pen i ba ka kenhun kispai Wagner, kala keni kela ya kitir thma jong kispai Russia. Kispai Wagner, kila wanra ya ka jingsungsi ka bakraw, ya ka Russia, haka ba kala penhapno, ya ka Lingsun jong kispai Russia, Haveronets. Laong ba kane ka jetma jong kispai Russia, kala plukno, hadin ba ka kenhun Wagner, kala siet ya kane ka jetma. Kispai Wagner, kila penhabru ya kawe ka helikopter, jong kispai Russia. Katkum ki tolong kubor, kispai Wagner, kila rungru ya ka benta jong ka Moscow, bat hadin kato kat nepor, kila petno na Moscow. Kispai Wagner, kila penpra, ya ki jingker surok jong ka Russia, bat kila don sya ka lenti, bandrung sya ki nongba jong ka Russia. Hakawe ka liang, kari ka ba marjan bat ka Russia, ka Latvia, kala penklan ya ki bor pahara, hakaput bat ka Russia. Ka Latvia kalaong, bahkan khanglat ya ki nongsong sunong jong ka Russia, bandrung sya Latvia, hapdeng ka jingale kispai Russia, bat kispai Wagner. Ka parlok jong ka Russia, ka Turki, kalawat ya ki lat ki lenti, banerap ya ka Russia, da ka jingrai ka bajajai. U presiden jong ka Turki, u Recep Tayyip Erdogan, ula kren sya Putin, bat ula terwa, ban penyasuk ya kispai Wagner, bat kispai Russia.